Hai kan ni ke step ke bamenta. Nga ai ngu yu blay. Bau play kan ni ke lat. Bangan wan shepi ya ka banyu sam. Daka ketien ke jang blay. Angej mepi baka yeng kasem ke jang pi. Bidana preng ke met ke bokat ke bakia. Baka kan kerman jor baka ketien ke jang blay ru kan kerku. Lang yengi baro. Nan puli ke babel ka ongkum ni. Ujisu te uda wan ula kren haki uda ong. La ai hanga gebor baro. Ha beneng bat ha ka kendo. Namar kata ken tu ki da late no mapi tu penlong sendran yaki benreu baro. Da pen baptis yaki ha ka kerteng ke jong kpa ba ka jong kon ba ka jong umen sem ba kon. Dai kai yaki ban sumari ki yaki baro kat ka ba ngala hukum yipi. Ha kemiru nga ngalong ringkat lembat pi lagas ngi hadu ka bawai no ka pertai. Kata kedai ka benta na kakting ka jong blay ka bang kwa ya ka banya sam hapleng jong pi. Kini kidi khot na kani ka lanong. Khot ka khat pra hadu ka khot ka ba arto. Kidi ki kintin ki bau jisu Ukren sa ki senran ki jong u shua ba unkiu no sa ka khet ka jong kpa. Bahang ni ngi bau jisu issue ya kata ka bangi ong hakaktian nong way ka great commission. Ukraine directly ya kisenran ke jong but indirectly Ukraine yang i bat ka balang hakin kisingi. Uai sa ka balang, uai sa kisenran ke jong ya kata ka marching order. Ka order ka bakin ya chakman. Bagi iya kini ke dekhot kan prado arpo. Ka kamram ka baki senran ke de benle, ka kamram ka baka balang ka de benle. Ka subject ka jonga ke de kepo ke de. Hatu kabalang kadang ken mau. Hatu kabalang kadang ken mau ya ka kamram ka jongka. Kada khot ka khatra hadu kada khot ka ba arto. Kide kita ki command ki ba wan now try. But de na makal kadang mi ong khtian parang kide kita ki authoritative command. Kide kita ki direct command. Ba Chris udah kemik lenti ya kabalang badangi bangin kaongo yaki. Para bangit bi jonga. Kani kita ka great commission. Kide kita ki last kade kita ki kentien ki last command. Ki jengken tu ki bakat do. Jong Chris ubala mipat. Shua kemau mane. Bon kiu no syakakti kamon ka jong oblay kupa. Badan makadaw kilong ki badon kam. Nakan bakabalang bakan chat score. Bakabalang gade ban shimkhia ban kaongo bat ban yad syakman. Shua bangini pet yikini gede khot akan kepo. Kadang ka story ke bas otanan ba do kata-kata. Hakitu ki snem early 1700. Aneka 17th centuries. Dan armut ki samla Kristan nakabalang Moravian. Kani kabalang gede ke ba dan Shua kadika balang Protestant Shua ke Reformation. But na kadika balang dan ango kisamla. Nama kadika balang Moravian Church kadika balang ka ba iit bahay commission. But na kadika balang dan ango kisamla we samla kurteng ujohan Leonhard Dober but we David Nitzman. Haba ki asngaw badan ki brio ki mesim ki bakodor ki badi ki meraw ka we ka dolanong. Kini kisamla baru arngot kila don ia kata kajing kerang balik terai bisa dapat jongki namar bakitip ba ka gospel kampat poi hakani ka daulan. Kitrai jakarep kiba khot yaki berbentrai badan yaki merau pedang jongki kata kepor kim jusha yaki missionary bakin wan menrung hakata ka island ka jongki. Kisah tangnya kita gi laborer dan ki slave. Banwan kata ke island. Ban tray ban bela hapleng jongki. Bar kini ki arma ki samla. Kaladon kata ke borden nak benta kini ki beri kebesar kan ka dol nang kamtam ye kini ki brau namar bakim 4 jo sngaw ye kata ke gospel. Kila volunteer ban ino ya ke yeng kasem ke jongki ban let sya kani kadau lenong.
Kata ka day ka bang ibat niyo snow, itip na ka history. Laong ba, kini ki ang kisamla, kilong willing ya ka bandino, ildi siya kataka lifelong servitude. Mo? Lada kata kanlong ya ka ban ra banyalap ya ka gospel ba yu Chris sa kita ki ba 4 yo snow ya ka kerteng ka jamo. Ka history ka ong ba kini ki arung kisamla kilong lakloy ban no ya kata ka comfort ya kata ka jing shngan ya ka family ban ra ya kata ka gospel siya kini ki basa akan ka dal. Berkat ba kidang yami na kata ka yeng ka jongki na ka shnong ka jongki ban lai ka island lakila ken mau ya kata ka kita kata ka mutu ka ba ki banget Moravian ki Ukraine. Bagata ka mutu kala captured ya ka mensim ka jongki. Haka bade bakade commission. Haka bor baki mi no nakasnong ka jongki. Baka bagadang nya kipun kan mau ka famous Moravian motto. Kata ka gani, may the lamb that was slain receive the reward of his suffering. Ukon lang berat ubala sayap. Unyo priang dia kata ka reward jang kajing syak sitam kajong. Kini ga aku kisamla kilong kom kita kisenran jang Jesus Christ saka early church kibala shim khiai ka diga jing pa Christ. Kila lecture ka percaya kila samye ka gospel. But ni habang ipuli ka Bible ba daki hajar kimisim lapet da ka kubor jang ka gospel. Kita simkia do kata-kata bahwa hap deng jang ka jing syak page tambendro ki bangai ka balang ka benengkong ki bon kam ya ka banyalap ya ka gospel. Bakom tangi makom no lapet ki minsim ki bakola. Pakini ki anu ki samla ki buat ya ka nuksa jo ki senran jang Jesus Christ. Kila kongu ya kata ka jing pa ka jang Jesus Christ. Kila kongu abang ipuli ya ka history. Kilet jika ni kejaka but try mission amdai nama kada kejaka ka balong safe yaki ne kejaka ka balong comfortable yaki ne kilet namar bakila kongu ya kata ka jingpa jong Christ ubadan yak ikhtiar baro habneng bara khandau uong mau yaki to khilet uong yaki senran jong Jisu to khilet uong ro yangi hakini kisngi bangin le atong gidan kan mau ya kata ka kapra Kamtang ini pet, jika poin ka beningkong kada kau kapra. Christ possess all authority. Kani ka poin ka beningkong kalong ka benangkam. Bangin siang ku jika dekat ka bakat kendai, hadu ka dekat ka baarfo. Christ who possess ya ka ikhtiar baro. Kakantin ikhtiar hang ni all authority dan ni ka hang ni ka babel ka kasih ka laai u ka bor ha ka pareng ka authority kawan na katinggrik exosia. Kabamut, kabor bansensya, power to rule. Bagani ka authority, kabang habang ipuli na kakating ka dyan, kamlong partial, alay kamlong temporal kakating pa rin. Kalong pura, kalong complete, bakalong eternal. Mau Jisu ang, ay nga baro kata kabor, lani ka ikhtiar. John Calvin, open kan mau ang kumni. Christ does not send his disciple without authority. Christ klem siampa ikisan ranca klem kata kabo dan ikhtiar. But first declared that the government of heaven and earth has been committed to him. Kabening kong upen bana kalong baka government jong kabening ka government jong ka kendo la ai syabo. Uang kumno uda ong ti haki la ai hanga kabor baro habneng bat ha ka kendo. Kabor halor kabeneng over heaven. Kabor halor ka kendo. Halor ki angel, halor kita kisim, halor ka balang, halor uksud usatan, halor ka jingim, halor ka jingyam. La ailut ha ubaro. Baudan ni kata ka absolute right but kabor baunle kat ya ka bauman. Amdan mano bala banbu jingkeli. Yo. Kemudian mano
bala ban bu jing keleu kum ka balang ngila ban mat ya ka jing ha bangi tray ka kam ngitip kata bangi puli ka bible dan giban sya ben thiu sya kan ben sya syo dan ro ki ba sya peniap masibun ki Henry ka percaya ka namla ya ka ban pen sange usetan namla ban pen sange ya ka mission namar ya ka mission ka bangi tray la ai dau ble Kristo ong nanti ya kebalang kahima dan kedojok kamla balik bersyak. Because ketika God given mission, wala kebalang kenyat lang bagai jing utrai un pendep ya ke kabau plan bau tu. Klaim gani ke declaration para bagai. Ngimdon ya ke hok bat ong you know bagi day bat penkala ya kata ke rukom ke rukom ya ke rukom perkhat ke jongki baban long ke senran jong Jesus Christ. Ngim dan hok. Dehakan ni ke declaration bagi ni ke hok. Para bangai jangan katakan justification ya ke mission ke bagi tray. Kum dengan pingsan ya ke kam ke bagi tray. Kadihang ni bau ta ukris ubalayap bad ubalami ipat. Ubalayo yang ya ke bol para bedeng berkandau. Uong yang i bangin le. Dengan kau kat perawang gubno. Uji suti udah wan udah kena ki udah ong la nga ga bor baro abdeng barakandau. Bakal kau bakandau ong nama kata kada to kilet mapi to penlong sendan. Ngila banle kata based on this declaration. Dia berkata the church therefore ministered. Hapo kata ka bor baga ikhtiar baga jing pa Kris. Ka institution jong kanu ka bor brio kahakano ke institution jong ka perthai ne ka jing start brio ngile ye ka kam ka jong ublay ye ka kam mission under the authority of Christ te kom ta amdai tang mengidon ye ka khok khenrei menta la khu mingi da ka jing e bagi ye khu ye ki brio bakin kala pamot na ki pop ke jong ki ban nget yo jisu ko tribe odong padem bat ban long ki senran ki jong so kapon ka baningkong kadegay Christ possess all authority. Bala kata ka authority kabalang kalet bantray mission. Kada ni ka hok bantray mission. Kapoin ka baar. Kada khot ka baka kendai. Hado da khot ka baar pau hangni pin ba la ai sa kabalang ye kata ka secret responsibilities. Ka jingket kli ka bak kentang. Kada ka poin baar. La ai sa kabalang syangi with a sacred responsibilities. Kakanda do arpo pin bala yang kata ke divine commission. Kabala command da ukris. Kadai kata ke heavenly calling. Kadai kata ke holy obligation bala pha da ublay. Bala bu renti da ublay ya kadai kam. Kadai ke bala design da utrai ya ka commission. Bala commission ya ka balang ban pendep ya ka. Kadai ke sacred responsibilities. Ka jingket clear ka bak kentang. Banyak kada ka bak kendai. Ka ketin ka jong oblay ka sedang da ka kentin therefore. Haka kasih ka ong namar kata. Kabamud. Daitang kita ki bala dem khosiu ban mani ban pendemi ladi haka ikhtiar ukris dai tang maki ki badan ni ka hok ba de ka bor ban let bat ban pelong senran haki ben reo paro na kadang-kadang kentin therefore kalong ka badengkap ka kentin namar kata kalong ka badengkap nama belai ka pen i syengi ka jingmut jong ka pen i kalong ba dai tang kita ke bela ben ni ki khostiu ke jong ki sa kata ban mani ban pendem sa kata ka ikhtiar ukris dai tang maki ki bela ka hok ba de ka bor ban let bat ban pelong senran haki ben reo paro baik bah Siu akan dapat kendai. Kakendai Jisu ong to dak hilet no. Hadin bu ong nama kataken wong to dak hilet no. Go. Kaketin go ka Greek kadika word of action. Kaketin ka pangiap ban le. We cannot go if we are sitting. Nginam la ban le dadang isusok. Nginam la ban le dadang ngim make a move ngi ong kaketin no way. Jisu ong go ye therefore. Wong kumno
to the key let no mapi. Jadi kum taga ni ka command ban let. Ban pelong senra ni ki benre benro. Kamlong arbitrary. Kamlong ka ba klem nong rim. Kalong ka ba don ni ka nong rim. Bat ka ba syong niya. Namar ba ujisu usen sya urin. Kum tama ngilet. Baka main command hang ni ka ba ujisu ong. Wang to penlong senra. Kata ka ni ka main command to make disciples. Bakum ta para bangai be jong ha. Kada kha ka khandai, hadu kada kha ka arho, ngi song thu menta. Ya kani ke jingkeli. Kum no ya ke senran la pelong yaki. Ka benengkong by going daga bangile. Daga bangile. Wong to dakhi da late not mapi by going. The church is a missionary people ngi ong. Kapamun. Bahkan ika gospel la ai sengi tang ba kan pen yangi tang ba kan syukut haki sokken ro jong kaying mane hendai gospel ka dei ban long bagale ban ka ban cross ya ka building jong kaying mane is never meant to remain inside the church building hendai bagale no bahkan mi syabar na ka building jong kaying mane ka gospel ka jing yap ukre sama ki pop jing ka jing tep bat ka jing pat jong u ka bo pol ukre na ka badeng kong ko khat san lan no kani ka khubor ka ban pin im yang ni kani ka gospel kam detang ba ka pin im yang ni ukres ukwa ba kani ka gospel kan miru syabar na kisau kan ro jong kay mane syabar anda ka jing syakri ka jong tang ba kala pin im yang ni tang bang gidi pen mau ya ka po ka balang ga jongi henry kaderu ya ka ban ra syabar pada yang ni bu jisu to the late na pito da ya lap ya kata ka gospel ka kentin ya lap ka gospel lo marka ka ka san kawan na kentin pareng tu heral kumba long utu usangot jong usim ubala pa da usim ban ye khu ka khubo jong usim sakahima ulet syarum bacaneng ban ra ya ka surga jeng ban perta ban pentip ya kata kubur ka busim ukwa ban pentip sakahima ka joku segi beri ke besar ka hima ka joku kumju ru mangi ngilong kemu tau sangat bangin let si kita ki byways ki highways bangin let ban ra ya ka surga jengi banyalap ya ka gospel ka bade again ka gospel ka bade ipuli ke jutang ke batama ni cibun kinuksa uyonas na penbaptis uyalap yu krisa gerekla kato kekentai nong samaria bakala yo ke jingla kay lap yu krisa ke snong ka jongka petras akasngi pentakos uyalap yu krisa ke sngi pentakos lai hajan mo kimesim ki yo ke jingpanan uyalap ka yin ukon le bagi we ke jaka Yang ni Chris bagani kubur ke jingpanem. Paul hadi mula yo ke jingpanem. Yalap yo Jisu haki sinagog ki jeka ki snong ki tao hakama ki sim ki pasha yalap ke gospel wat haga yin bendi. Early church ka cross ya ki barrier jong ka race jong ka language jong ka culture jong ka geography. Banlek banyak hu ya ka kubur ke jingpanem sa ka pertai. Mangi kumno la pen im ki mensim ki bakodo ta ka gospel jong Jesus Christ. Te kum ta kapalan. Kam day ya kaban oppose ka mission kabalang ka deben eat ya ka mission. Na mala daw try udan ka jing temu tang ban chupen im yangi. Ba ban pelat yangi na ka dujok ding. Ba na kata ka jing bisa ka jong ublay ka ban sawan. Ula day ban shimno ingi siya peneng masan yo ya ka jing penem. Masan pen im. Lada ka jeng temu ka jeng uban pedem yang tang ban mani yu which is kadika purpose kaniru. Wala day ban shimno yang right away baginya don bat uha ka burong. Kini ka jeng temu kini ka jeng temu. Yes. Henry upen em yang iru ka don ka jeng temu kenang ba ngin doni ya kata ka story ban yethu usikiwe. He saved us so that we would have a story to tell to others. Daka lifestyle ke jongi, but daka remiang sentur ke jongi. Kata ka ba,
Ngihaban ket mau masih san kat lai lo kat ndriu ka batai bangilong ka jing shai sya ka bertai ka jing em jungi ka de ban long kata ka great spotlight ka ban kedau yiki priu sya u Jesus Christ. But da kata ka remiang sintur jungi bangin nyalap ye kata ka kubor jong ka jing padam. Kabaning kong ko rin kasanlay do sao puliyang to ka kubor na ka gospel. Kadi ka powerful message kabangi day ya kabanyalap siya ka pertay. Nama day tanghang ni kada ka jingkermen ya ka pertay baro kaway. So kumno lap ni pelong sanran. Kabaning kong da ka ba ni let ya kabanyalap ya ka gospel. Bagi bakalaba mo bagi banget ya kata ka gospel kikalalong kisenran jong Jesus Christ. So kabalang kadaiban iit ya commission, kadaiban persya ya commission. War khang ni kajing ngelap, lakalong akut jong kayong nolak syabar jong kayong mani. Odoy pastor bai tu khanay nga uong ba nga kwa banyalap syabar jong kayong mani po iyo. Kidon kini kinong ngelam balang nganam je katang yaki ki khang ya u ba ulay banyalap. Kiong kalabiang takut balik hak ban mi sa syabar. Ladang ngimmi ladang ngimmi kadai kajing bam kok ngu persya ya kajing pa kajang Jesus nang ta ka babut hagan de kho ka ka kandai andang le penyelap ka gospel la pelong senran ki ben riben ro ka benta ka babut ka bangide ben le ka long ban pin baptist yaki haga kerteng ka jong kpa ba jong khon bat ka jong umen sim bakot hang ni kala sai kadar ba ka jing pin baptist ka de yaki kemot ya kita ki bala kala bamut ki bala nget ya ka gospel bat ki balong ki senran jong Jesus Christ pe bang ni kong kumno da pin baptist yaki haga kerteng ka jong pa ba ka jong khon bat ka jong umen sim bakot kadi ka lang gaban kam na mabalik kadi ka public identity ka jongi kisenran bat u Jesus Christ kadi ka declaration bang ngilong we belong to Jesus Christ kadi ka lang gaban kam na magadi ka act of obedience to Christ kadi kata ka first public act of obedience hadin bang ngilalong kisenran jong u Jesus Christ. But di ba ka now, ujisu ay kani ka command, but pin baptist yaki. Kabalay, kalong gaban kam na magadi ka requirement for church membership. Bangi kita, habang ipuli, hagakam apostol kalong gabaar, kadakot, kabalay punyaw terter, pimpuli hado kadakot, kaba sawa. Nanda kabasaw, kabaptisan kadi ka durjong kata ka gospel. Kita nang tahu kapan kenal ya pi. Habang ipelong senran, ngiong kibriu bagi ngiong gitu kibalawan so jisu ngiong bagi lek kamno kidi ban yap no ya kata kajing im kabarem ka always. Ban im no ya kata kajing im na ka tahu jisu ubala IT la kajong kajing im na ka bentajong. Kita kada ka kajong berbor. Ya kita kibala kalabot kibala nget ya jisu. Nga jong barabu piliban jing tau batumai ki jing long baring kalau do not piliban ino kata ki always all lifestyle bamentaban im na ka bentau tau jisu ubla IT no na ka benta jong pi kabamot habang ilong kisenran jong jisu kamot ngiyap no ikata ka all lifestyle ga jong but mentang ngiyat ha kata ka jing tmai jong ka jing im but u Jesus Christ but namar kata ka baptism kakalong kata ka symbolic act of that conversion. Kada gajing penpau pat ba ya kata gajinget ke badon. Siapa? Kada kata ka visible portrait our death to sin, our burial with Christ, our resurrection to work in the newness of life. Ha gajing tmai jong gajing im. Dia mengenal Jisu hukuman ya kan kajing penbaptis bakalong normative part haga bade bakata kajing penlong senra ana mention biak sa isit they haga ni kanong rembo Jisu hukuman ya kajing penbaptis ya ka balang ya kisenran haga bade kajing penbaptis bakade ka normative part haga bade bat kata kajing penlong senra. Kani kalong kebanengkam hadu kata-kata. Banginum klan.
bangin nam klet. Bagaway ka bangin nam klet nang ni gade gani. Bahang ni Jisu ang kapen baptis iki ka kerteng ka jong kpa ba ka jong khon ba ka jong mensim ba khon. Kalong ka benang kamangin song tu. Namar every member of the Trinity kilong active hage badai baka conversion ka jing petim ya unang pop. Baka baptism ka signify ya kata. Ka baptism ka signify ya kata. Pada ba ubriu ulalong usenran jong Jesus Christ ukpa ubah benen ukalalong ukpa ujong yung aba father ukalong aba father ka jong aba jong pi ukon ukalong utrai ba unong pen emu jong aba jong pi ba umensim ba kun ulewe uleuta ubasyong hapo jong i uba aibo rangi bang ilaban im badya ya galan ti ka bepenso ba ya ka kerteng ka jong utrai. Tekumta ketika act of baptism ketika jing submit syabaro kini ki lai ki member jong ka Trinity. Kini kilong gibanan kam ngan laban plut porang ni sibu na badan sakawe pakamat ka bangak makran rai kedian ini ide jing penkan mau jong IP bafin ngau tu bau Jisu ula koman ya ketika jing baptis kum katakan normative part of discipleship. So menitang mangilay ban rai ka gospel lapen im la pelong sanran da kata Henry ni magro kita. Daka jong kajing ben baptis. Bagi tu ki point ki bangla a che kilong ki bang gidon kam habangi puli ban kenma habangi puli na kani ka penta na ka ketien ka jong lai. Bagabalai ni hang ni ba Jisu upen kenma ya kapalang. Hagar ko ba aso wong ru dai kai ki ban sumar ya ki e baro. Kata kadai kabang yui ya kada khot ka baarfo. Dahi kai ya ki ban sumar ya ki e baro kat ki ba ngala hukum yafi. Conversion and baptism kilong essential ha kajing im jong Kristan jong senran. But ka ongoing teaching nakaktiin ka jong oblayro kalong kabadingkam. Nama ka jingem ka batamay jong ka jinglong senran kani ka jingem jong ka jingkongu yaw Chris. Kalong wordless but acknowledge ya ka jinglong try u Chris ha ka jing penbaptis kan bangin ignore ya ka ktiin ka jong u. Di kumta baro ke senran jong u Jesus Christ kidei banlong kiyay ki learner. But baro kita ki penlong senran kini bendai ki teacher. Nama ka goal hang ni kam datang ba onya i bangi yo i ka jing panem. Not merely converts. Handai ka goal hang ni kalang ban pen mi ya kita ki obedient disciple. Isenran ki ba ki ba kongo bat ki ba penan borom yo Christ. Sekampa ka discipleship ka day lifelong. Bagam taga jingi kairo kalong kumta malakaw po nagkating ka jang oblay but ni priyang ni katang i-apply kata kena bangi im bangi ba bangi di inleki iki baro na kabenta ka burom ka jang otra kata gede bakumno given pendep dia kata ka responsibilities ka ba kentang ka bo travel ai by going out ya labi ka gospel pen baptist iki nata hikai iki barokat ba kaki bangala hukum yifi ong utra baga point ka ba kado hang ni kade khot ka ba ROB wong kum ni ngalong rengkat lambat pi la kasngi hado ka bawai no ka pertai kani kade ka point ka ba the comfort for the church kajing ngau snan kajing ngau tengen na ka benta ka balang kajing pentengen na ka benta ka balang ha ka badai ka commission nama balik banlek rai ka gospel banyalap di ka gospel sa ka pertai kam dai ka besok don chibun kajing ngau kajing ting kajing kenyu kajing le ran kajing ngau beri kiwai Coba sih jangan lama jadi kata kini kikat pras dem juga jing sekri hakadik baga jingalap ya ka gospel seki yo ki hat seki snong ki tau kamlong ka besok nganam la na doktor ai boringa bun sin mga yang pemafran banjalap ka gospel nganam la ban yang kata ka bor na doktor ai wai ka seluruh ka bor ban play yo kres nakan mau ka por po Andhra Pradesh wai pastor pa yalap ngasurok hakataka sing ka dia hap ban ka jingle niam hakatiga jaka Hakamat jonga kadang kajing le niam. Bah bad hangtang ha penyelap ke gospel. Ngala syep tieng yo pa
syasyo syapnya kamu boleh mengadakan isngau helenga nasyim ni kata kepo kena banduan try kadang-kadang kabu yang apa melapa ngangit mengapoi kadang surok menyelap pemdei namar bakajaran kadang plan gajong aibor nga bagamtang masin peli ka sentur na kren ka gospel yo anas lang besan ngasngau bu try u yang ngasanda jong wai ka jing ba ka slot pleng de hang tu pleng onda bom tetit do pleng ki bru ki pakai ngau shu ya ka jing pang ka jong kan maka khrau ka jing ai ka jong blei habang ikok ngu ya ka ketien ka jong ban pelong senran kamlong ka besok ibangai teng-teng sisa don tu bas ko ngu don tu bas la don tu ba e ka not ban hikai teng-teng kim priang kam de masuk ke kampas tu kade ka ba e ado kata-kata de makarau jisu siang tu bagani kam de ka isi tas kum tahu song tu pangidang kami kata ka tremendous spiritual power kum tahu ai kade ka comfort sa balang ong kamno ngan long rengkat lembat pi hadu ka ba wai no jong ka perthei. What a promise. Ka jingkular ka bakrau ka bana utra. Wang loreng ka dapat pi. Hadu ka wai no jangka partai. Dang don kam da ka wipat ka jingkular ka bakrau. Palat bani kini ka utra ukular ba daladi undor ka lambat ngi. Mandaula late no sa kti ka man jang play ko pa. Udon rengkat bat ngi. Lengbau men se ba ko jang. Leng ba ka ktien ka bul ai sing. Man bagi keren ni ka kubur utrai udan hasanda jangi ukres ulang ubah kraubor ulang ru ubah hasanda jangi udan hasanda jangi ba umlong ubah telan udan bat ngi ulang ubah dan bor bar tekem tau ukres upa yang ni bagi tray commission uklem pa klem kita ki resources But ukhlem kemilen tiru yengi bangilaban le ikani daka bor ka jongi. Daka strength ka jongi. Daka daw ang kumno. Kalau nang kala berpikir daka buwai no ka perfect. Uday ma the greatest resources hakakam mission. De kumta khalfin same ka gospel sigi perlok sigi baingi basam hayawahat sigi lenti heba lenti keret. Wanam klet ikani bau try unyeng asenda jong pi unya rap ye pi unai men se me pi unai bor pi un pesat bor pi do men se ba khu yu jong unyeng asenda jong pi ka bangedong ka pulang tang bangin syuko ngo yo lo ngala mi no ye pi marwe habapin represent yanga hakani ka partai bagani ka aya ka courage ka aya ka jeng slur ka pelong ki senran jong jisu bakin ya ini bakin dior naga bentau kerswat haba kawai lam kahab naga rendang kacongki. Kum taka central theme hakini ki passage ki bangala pulim takat prah do kada khat laba arro kade kene. Bagata ka great commission kam dei tang kam merely suggestion syaka balang. Hende kade ka king's command kade ke jing command jong sim ki sim u try u kris jongi u bala mipat u try bu no pale u bleu jongi. Balapeng scam hakata ka universal authority ukres bala sustain balapeng cek bor daga promise ka jang ubu ong kumno bangan long rengkat lambat pi hadu ka bawai no jongka pertai kum ka jing penkut haga ni ka bor nan penkat mai fi ka story pang way missionary with Scottish missionary ka tengu John G Paton usngau ya kata jing khot jong bleben ban ra ya ka gospel si ka way ka tol nong ka ba usngau thu ba ka gospel ka mat poi seta ngirung ngirung ka ma ka jala ka jing bun ba ki bra pokot i mani kim pat usngau ya gospel dan ro go bun kim pat usngau ya gospel dan kami ke sound church ban la ban bil ke sound church dan kam ka sound gospel sound preachers so ka de yang ngiru ka ke jaka Busong mo na kajing khot ban liban ra ka gospel sa katagalol no. Babun ba ki bri ki basa katagalol no ki de ki ba isi ya ka jingek kristan ki ba syun ya ka jing kristan. Babun ro na plan jong ki kidang practice ya ka jing bam do bri. Bun ba ki parlok ki jong ki para bangai jong ki wanam let ya mayam. Uwe u bangai u bal khamrang ba u bekerteng u Dixon. Umar Dixon, umahami Wong Yu John G Paton. Hey John G Paton, the cannibal, don't forget. Kinong bam do briu. Kinsa bam ya ka do ka jong me.
Ngap ngan reply kan ni gajing kren jong John G pattern haka ketin nong ketin pareng kumba Ukraine ma u ni Dixon nong kumne. Mr. Dixon, you are advanced in age now and soon to be laid in grave, there to be eaten by worms. I confess to you, if I can but live and die, serving and honoring Lord Jesus, it will make no difference to me whether I am eaten by cannibals or eaten by worms. Hadir, buat abang keren ni. John G. Patton ula led ula mi na kaying balagalok ukun la poi siya kani kadal no. Masan poi kani kajaka. Kato kani por kalau ujung kayap no ukun barang kelong ujung uyap do naman kajingpang. Rengkat kajing jauh umat John G. Patton utep ya kalok pada ukun daki kiti kajang. Uklam sange banam try mission. Uya lap ya kata ka gospel. Bubun si la ke sodong de ginong syun bakwa ban peniap i unu play uya da usumar ya John G. Patton. Hading katokan isnam. Cibon ba kinakadak dalnong kilawan sa kajinget ya ka gospel kilam ke senran jong Jesus la pen baptist ki la pen yang ka balang. Hagada ka jaka bak kata ka gospel la kata ka jaka la spread saki way pa kita gidolonong kata ka jaka. Mahadi katokan ni por upatan no ay kani katastabong komne. Later he testified during his darkest moment Christ's promise sustained him. Kata ka jipla ka jong kapor ka badum ma ka jingem ka jongu ka jingkular ukris ka sustain. Uang no komne without the abiding presence and power of my Lord I must have gone mad and died. Ato ka balang kalaklet ya ka jing pau. Satu mapi ubangay kalaklet ya ka jing pau. Baling yang penting mau biang, ika jengkot ukris, ika balang buat dengar, pi, pendep, ya kata ka Great Commission. Umnoi tang bupa ukular ban, dorang kalang bat ni, hada buwai no seperti. Tongin mi ban pendep, ya ka jengkot, ka jeng utrai. Ublay kuy yang ilang.